khublei baroh kiba peit ïa kane ka channel jong ngi. Bad mynta ka sngi ngi la don ha kane ka compound jong ka CBFC ba ngi shait wan shim ïa ki certificate jong ki film. Bad mynta pat de ngi la wan shim ïa ka certificate jong ka film Jokhei.com. Jokhei.com. Ka dei ka film, comedy film. Tharai phi la i ba ngi la post ba phi kwah ba ngin kren dubbing da ka Khasi ne da ka Pnar. Te hadien ba ngi la i mo kito ki comments jong phi, te kaba ngin pyni ha Bijou pat de ngi la leh dubbing noh da ka ktien Khasi. Te khnang ba ki Khasi ruh kin sngewtynnat, kin sngewthuh ïa ka ktien lajong. Bad ki Pnar ruh kin sngewthuh ïa ka ktien lajong. Te ngi la ai ar tylli ki kyntien, kawei da ka ktien Pnar, kawei da ka ktien Khasi. Yes. Te mynta ka sngi pat de ngi wan shim ïa kawei ka kot, ka certificate kaba ai permission ïa ngi ban pyni noh ha ki cinema hall. Te mynta ngi dang shu poi hangne. Te phi don ei ei ma ha ban kren? Kren ma ha. Kren ma ha. Ngi la da ïoh ïa kata ka certificate, ngi sa pyni noh hapoh ki cinema bad sha ki shnong ki thaw jong ki Meghalaya. Te sngewbha ba da ïoh ïa ka certificate, ngi sa pyni, sa wan, ngi wan peit. Shen sa ïoh, shen sa ïoh ïa ka film kaba kumno. Bishar ma phi hi, peit da ki jong ki khmat jong phi hi, bad bishar ka long kaba kumno, nga tharai ba phin ïoh ban ïarakhe. Ban ïarakhe, ha. Ta, ïa mynta sha, tang mynta hi, ngin rung noh, ngin rung noh hapoh te office jong ka CBFC. Kin screen noh ïa kane ka film Jokhei.com. Te, Jokhei.com. Te ynda la dep screen ïa kane ka film, ngin sa leh video biang. Mynta ngi la dep ban screen ïa ka film. Oh, he. Ki la ïaroh bha kine ki jong ki member jong ka CBFC ruh. Te ma ki lei kim sngewthuh re mo ïa ka kyntien. Oh, kyntien kim sngewthuh re. Te kata ruh ki dang sngewtynnat ban peit ïa ka film. Te ngi khmih lynti ba phi ruh ki paralok ynda la pyni ïa kane ka film. Ynda ïoh ïa kane ka film jong ngi. Ynda la pyni ïa kane ka film hapoh Bijou Cinema, wan ai jingkyrshan ïa ngi, namar ba ka jingkyrshan jong phi ka dang ai mynsiem, ai bor, ai mynsiem jong ngi ba ngin nang lah shuh ban pynbit. Ban pynbit sa lai tylli ïa ka film. Ma, ba itynnad, itynnad. Te mynta hadien ba ngi la dep screen ïa ka film, mynta ngin pyni ïa phi ïa kine ki camera barim, ka jaka editing, ki camera barim barim bad ki light ba don ha kane ka, hapoh ka museum jong ka CBFC. Mynta ngin pyni ïa phi. Kine dei ki camera por ba shoot mynshuwa jong Amitabh, jong Mithun. Por jong Mithun kine. Ki long kumne kine ki film, ki camera. To. Mynta ha ka jaka jong kane la ïaid beit da ka memory card. Mynshuwa pat de ka, ha jaka jong ka memory card ka don da ka reel. Hangne ka jingheh jong kane mynta. Hadien pat de kane dei ban record jingrwai. Kane dei jaka editing. Kane dei ba shah edit mynshuwa. Kine film mynshuwa, no? Mynshuwa ki shim ha ka jaka jong ka memory card, ki shim ïa kane, ki teh hangto ka line hangto hangto. Ki sdang pat de ban edit ïa ka film. Kaba nangne, ka dur nangne, ka shait mih hangtei. Kane dei ka monitor kane. Ka projector ne? Kane dei, dang bakla dei projector ha. Ah, projector. Kane dei ka 16 mm. 16 mm projector kane. Peit ka long kumno ne camera. Kum kine ki jait projector mynshuwa. Kine. Kito dei ki projector. Oh. Bad kine ki jait ki pyndonkam mynshuwa ban leh live sound. Da kine ki pyndonkam live sound kane ki record beit ïa ka voice ba phi kren, ïa ka sur ba phi kren ha ka location. Ki shait pyndonkam da kine ki tiar. To hadien jong ka mane ki camera barim jong Mithun, Amitabh Bachchan ki la sdang pyndonkam pat de sa kum kine ki camera. La don sa kine. Kine ki light ki pyndonkam Bollywood. Haduh mynta ruh ki nang don kine ki jait light. Tang ba ki la kham pher ka rukom shna. Ki ba heh, ba heh peit kti jong nga katto. Ba heh kine. Katei ruh ka light peit. Katei ruh ka light. To heh dang peit ïa ka camera. Ta phi la ïohi kine ka jinglong jong kine ki tiar ba heh kine peit khlieh jong nga. Rim ha khmat jong kane ka light. Ka light. Hadien pat de don sa kane kawei ka dang heh shuh shuh kane. Kane dang heh shuh. Ka light ba heh ha. Ba heh ne ka light. Hadien don sa kane ka camera to. Shuwa kine ki. Te tang kumta hi paralok. Te nangne ngin ïa mih noh, ngin ïa leit phai biang sha Shillong. Te sa tang ba ngin ap ïa ka date. Ïa ka date, ha Bijou Cinema. Ta ngin sa ïoh ban pyni noh hapoh Bijou Cinema. Ngin sa sha Shillong. Ngin sa ïoh noh ban pyni ïa kane ka film. Bad kumba phi la ïohi ïa ka film Ka Daw, ngi la ïohi ba phi la wan kyrshan, la wan support ïa ngi. Khmih lynti ïa kane ka film Johkhei ruh. Johkhei.com ngi la pyrshang katba lah ban pynitynnad shuh shuh ïa kane. Ban pynbha ma. Phi la ban katba phi la. Kane ka comic shisha mo. Ha. Kane dei film comedy. Hynrei kumba phi peit ïa kito ki film jong Dhamaal ma. Kumto hi ka long comedy. Ha kane lei phi la sngewthuh ïa ka kyntien namar ba ngi la ai beit kita ki kyntien katkum ba phi kwah kiba peit ha Shillong ki lah ban peit da ka ktien Khasi, ktien Khasi bad kiba peit sha Jowai ki lah ban peit da ka ktien Pnar. Ma, tang ba shuwa ban pyni ha Jowai pat de ngin pyni sha Shillong. Ïa wan baroh. Ïa wan baroh baroh. Ïa wan baroh baroh sha Shillong. Ai jingkyrshan. Ai jingkyrshan. Bad phin sa lap ïa ki actor actress ha kata ka sngi ba pyni ïa kane ka film. Bad phi lah ban shon dur. Ynda la ngi ïoh ïa ka date. Ha, ynda la ïoh ïa ka date. Te phi lah ruh ban peit ïa ka teaser, ïa ka trailer jong ka film Johkhei ha ka channel jong ngi Kiki Karot Studio. Bad ka Sai Sap. Bad ka Sai Sap Production. Kane ka film ka mih na ka Sai Sap Production ba la produce da Ma Heh bad Ma Do. Ma Heh bad Ma Do. Ma Do, Ma Lor. Ma. Te ïa kane ka film ruh ngi la leh katba lah ban shna ha kata ka story kaba phi ruh phi lah ban ïa sngewthuh lang, ban ïa sngewtynnat lang, phi lah ban ïarkhie lang bad ngi ha kaba ruh peit ïa kane ka film. Te tang kata hi. Khublei shibun. Khublei shibun. Te kynduh hapoh Anjali, hapoh Bijou ngi la da ïoh ïa. Hai. Mynda la ïoh ïa ka date. Te ngin sa ïakynduh pat de, ngin sa ïakynduh pat de ha Bijou Cinema, ynda ngi la ïoh ban pynbna ïa phi ïa ka tarik ba ngin pyllait ïa kane ka film. Khublei shibun. De han phi ïa rah ur pliar he, tang u kat te leh. De u khreh, de u sap but, ha phi ïa madan hi. Waroh kane ka plan ka yong o. Da sñiaw thoh skhiat agi. Ak jeri le oi wan. Ma Heh, I will kill you. Pia, pia re, pia re, pia. Pia, pia, forget it. Doh blang, doh khie kane Ma Heh. No smoking. Ang mat ktien mi. Sai mo tholing. Klam mar kam klam pam. Kamu dong mi, nga na mi nu thla. Mi te do rari tam. Mi ka man itu. Du ong bu mi ha ka khana da mi khai bri yen mi. Kat ka Miss Meghalaya da ka man da mi ka kola not. Bai pa. Ni to ka Pinky. Ka first girlfriend yong nga. Nyang mi. Ha, ka mon ite. Ong ka bei ngi chong na i. Kate te ber we mi rai hani. Wi chong mi u ka khon mo, wi chong mi u ka khla mi mo. Hey, hey, hey. Hom ne. Bai hei tu number yow khlot na ta dai hei tu. Khulot.